Jing kuliah ni kitab Genesis kalau nang baat yo gerkhat ke benikong berpesan khatsan baat kundai. Habau Isak ulah teman berki kemat jung kila beri hadu ba umla panyu isu. Lokhot yo Esau khun rang ba jung bat ula ong hau ko khun junga bat upat ulah thi ngadon hang ni ula ong hapen ngala teman ngam trip ya kasngi ka jingyap junga tementa shem ki atiar jung pi karengkap bat garanti jung pi bat khi shaklau ban lek wat no do mrat nak banta junga bat topen shet nak banta junga ka jingbam ka babang kum ka bangaju lemon bat sawan ra ai ka shanga bangan bam nang cha ngan skar khu ye pi shuwa bangan yam je ka Rebeka kle sngo habau Isak ula kren ha khun jong u Esau taw Esau la lech shalom ban be mrat bat banwan ra eka ti Rebeka kala shim ye ki jan phong ki ba tam jong u Esau u khun rang ba jong ka ki baladon bat ka ying bat kalapan phong ye ki hau Jacob u khun khadu jong ka badai kisni khon blang ya ki bau Jacob lawan ra aka kala sop iki kiti jong u bat ya ka benta ka bajeli jong u rendang jong u bat kala ai haka kiti u khon jong u Jacob ya ka jingbam ku babang bat yo ku kiba lapan kre tum tau Jacob la le chok pa jong u bat ulaong kopa bat upat ulati ngadon hang ni pidai mano ko khon jonga u Jacob ulaong hau pa jong u ngadai u Esau khon prang sngi jong pi ngalale kumba pilapha enga menta to shong bha batoba mi ka do mrat jonga khnang ba phindup kar khu yenga henry u Isak ulaong hau khon jong u kumno ken pila kloi sat banyo eka ko khon jonga kula jubam namar ba utrai ble jong pi ula ai yaka hanga hang tau Isak ulaong hau Jacob ali hajan bangana tuat ipi ko khon jonga bantip nada pidei shishau khon jonga u Esau nem kum tau Jacob ula le hajan u Isak ko pa jong u bala tuat u balong kasur Jacob henry kikti te kikti u Esau tum shem ithu u namar kikti jong u kisop snyu kum kikti jong u henmen jong u Esau kum tau la kar khu u ula ong pidei da shishau khon jonga u Esau la jubab ngadei kum tau la ong tuan ra yaka shanga bangan bam ya kadok mrat jong khon jonga bat bangan dup kar khu ye phi kum tau lawan ra yaka sha u bat ula bam bat lawan ra sakawan ru bat ula di u Isak ukpa jong ula ong ha u ale hajan bat do yanga ko khon jonga kum tau lawan hajan bat ula do ye u nang tau la iu ya jing sma ki jan kup jong u ul kar khu ye u bat ula ong akme ka jing u bi u khon jonga la kum ka jing u bi kalang kha ka bo trau la kar khu to bleun IP ka jer na beneng ka khlen jong ka khandeu shikat deu keu bat kawan to ki jan ben reu kin chakri phi bat ki pai ben reu kin te makman jong phi to long kan rat halor ki para jong phi ki khon shanrang ka kami jong phi kin jam ngon na khmat jong phi unlong ubalatem kenja ubatem ye phi bat unlong balakar khu jar ubakar khu ye phi kak tien jong utrai kasam ga bashi spalip san tu ro utrai na utrai long babha tu ro ya ka kerteng utrai tu ro ya u phi gi shakri utrai ki bayeng ha ka yeng utrai ha ki palau ka yeng blai juni to yero utrai na ba utrai ulong babha to yero utrai na ba ulong babha terwai ka sama kerteng jungu na markani ka de ka jinkmen jungi na ba utrai la jet u Jacob ba ulong u jong u hi but yaw Israel kum ka jingyo kanti ba kordor jong u to yero utrai na ba utrai ulong babha ngam chep ba utrai ulong ba khrau utrai jungi palat iki blai baro utrai le kat yakabau mon habneng bat hakendeu hakiduriau
บัดหากิจิงจลีวโรตัวเยโรอุตรายนำว่าอุตรายอุลองอบากันจิงเปลี่ยนใน gospel บักพูดกัดกุมมาธิวส์กันเมืองบักขันได้กัดขวัดกับบักขัดสาวหดูบักขัดเนียวกีสันรานยอนิสบัพติสกิลาวันชาวจิสูกิอมบาเลย์มังีบัดกิพาริซีงิชาจินอินเฮนเรกิสันรานจงมีกิมชาจินอินสัตยาเตียวจิสูลาจูบับเอกีฮัตุกิบลาชาเวร์ชากจิงขวายปอยคาปอยมันกิละโมบันเลสงเอาสีกัดบ่าวนองเล็กกุเรียมอุดังดอนบัดกีเฮนเรกันปอยกระโปรฮาบาวนองเล็กกุเรียมอันชิมเนาะนักีเจหังตากินสชาจินอินAmdan ubah serdap dah kalang kuat jain thamai i jain kup barim namar kalang kuat thamai kan tar na ka barim bat ka jingpei kan sakham he bat om juthap ya kawan bathamai haki lausni barim da le komta kilawausni kin pthai kawan kan hon bat kilwa kin job kin du ei henry ya kawan bathamai la thap haki lawasni bathamai bat komta ya baro ar lapane. Ke gospel jong utrai.